Ngala job bun ki jungi khun Hynrei yo covid Hynrei ngaya khun Daka tika Iaka tika covid Hynrei kanong yi khun persha kane kaklam Tang hadien ka shisngi ka jingyaki ha ka shnong yongkhuli kabalaja hannen kasngi ka arpun rew tarik unaitung nagadaw ka jingwan phut la ne penkhalam donbor ki bor pulet bat ki magistrate ka jilla Assam yaki post signer electric ki balawan thung daga tanat boarding electric ka jilla ka MEPDCL na kaliang kinongyalam ka Meghalaya People Social Organization menta kasngi kalali banyakandu marmar yu sembut menteri rangba ka jilla uba preston tensong has secretariat haka kamra office trekam ko jong u kane ka jinglik yakandu jong kite ki nongyalam jong katika seng kade halor ban pensngap barban kerpat na ka benta bande ye no mardor habai de baka kanrom kanram haka snong yongkhuli ka bla penmi jingkulmar daki bor pulet ka jilla Assam daga bakam bakate ka jaka kadang dei hapo ka jilla Assam katba Hakajing sisa kadang dei pura ka hok nong kanti jong ka jilla Meghalaya kabahap hapo ka raj marwet millims imship katkum ka jingethu jong kite ki nongyalam ka seng Mpso lengba ka general secretary ka women's wing central body ka kong bi sungo kalayathu bana kaliang uteu sembut menteri rangba uloong bana kaliang ka Sorkar kala penkhre na ka benta ban penbej yaki kenrum kenram ke belaja ha ka tigasnong ha ka ba kandon ka jingya kendo ha ka anriu tarik wagos upanai banwan ha pedang ka Sorkar Meghalaya bat ka Sorkar Assam ban penbej iki benta khaput jongki ar jilla hadin kate ka anriu tarik ka Sorkar kan sa pentip bat kan sa le ai halor kate ka benta jong ka snong yongkhuli bat kumju jongki we de ki jaka ki ba khaput Shushu na kaliang kite ki nongyalam kaseng kiloong baka Sorkar kadai ban shimkya daga ba peni daki kam kumbala kular om ban syukut tang Hakajing Iakren hakami trekam ka jongki bat na kaliang kaseng kanam shong tlikti Hynrei ka nyai budin halor kate ka benta nakaliang jong ka Mpso district Rivoy district te ngila yok ka Iakren pati restaurant and song ngila so tunat Hakajing Iakren namar ba yung ba hindan ka meeting hak handru tarik bat jong ka Assam ti yung bahadin ru tarik insan jintip ikini ki jing kendrum kendram ki bajas dia tingila ku ngila ban kya bhaya kani ba president song ba inship kya ro ya kani kam naman kade ka bakta ya khandam shi up tam kuli ba ja jintip juli tingila wi ba ka jaka kam de bande chaka Assam naman kade ka jaka jong ka Meghalaya tingina kaliang ka seng nginam shong khat ya kani kam ngin buat dia ne ka hado ko Yana kaliang kasay tang Kyntu ya kini gibor Sorkar bagim de ban put tang Hakajing Iakren tang haka meeting jungki bat ngi kwa ba ngi yo ya ka jingtip bat usok ba ngi de ban khet kari ba ka jat rim ngi de ban yo ba ya ka jaka ban jong ma Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.